Pedang kerja ki no hikai ka all Meghalaya SSA School Teachers Association AMSSASDA kabala yat mentala khan riu sngi namar ka jingbam ngap ka sarkar jalaya ka jingdawa jongki kata ban kentiu no ikatulap saka 4% ka ne ka association haka khan riu tere urisau araja arpusau kala lej bani kendu yo menteri wuri khmi katanat pulie urakam e sangma bat kumju ru yo commissioner secretary katanat pulie u Vijay Kumar Mantri IAS banyak kran halor ka nikamat Habakran sikilat pathai kubor ubat defender S Lamario Vice President ulapan pau ke jingbam hun halor ke jing kendu namar ke jingbam yo ya ke jubab ke bas kem halor ke jingdawa. Nalor kata ulo ong ru baka jing ong ke sorkar bakam dan pisa ban kenti ke tulap jongki kadai tang ke jing ai daw namar baka dan ya ke pisa ban siu ki consultant ki co-chairman nalor kiwe nrai ya ki nohi kai pat kam dan. Mentasngi layo ban ya kendu ya u commissioner secretary nakaliang jong i laong ba nila ya chaprang ban kre katu kat ne tuli ki mat abide ban penbit penbyang ya ki jingdawa ki jungi ki no ikai te nrei nakaliang jong i pat ni laong ba ni don kam ya ka concrete answer dan ka jubab ka ba khambyang ka ba kham tikna te nakaliang jong i ong ba ngam patla panai adu ta ya kata di nang simpor nomor baka nakaliang sarkar kanang haban pankre sakatu kaniteliki jingdon kap di hadin kata ngi layo ban ya kendo ya di education minister badan buram jongi nakaliang jong i nila ila yathu ngi omba nakaliang sarkar ila ele istam ban khore ban pendit pendang jingdon kambaro te kalong par ka basosi nomor bangi la nyau teliki memorandum ngi la ai nadu arhajar khat khandai ngila ya chaprang ngila penkan mau ya sarkar nakapor chakapor lingba ki memorandum lingba ki reminders ki jungi indrai ka sosi pertolong batat hadu bangi dami madan gumne ngi dathia madan gumne kisa kendit benreu kisa khore ban penbit penbyang ita te nakaliang jong education minister long ba kan simpor nomor bangila refer ya kan ka case ke jong phi shaka education commission te ngilakali ong ba katnupor kan simpor kata ti ong lakum no November ne hadu Desember te mut kata ka de ke ban strong pha ki persyang ban thiet por le se ban pen jalan ya ka por te kane kalong te ke ka bangim skup tenat hoi ni ai ya ka jingero yang sarkar bakala sim katu kan teliki step ban wanra kumdo ban address ke issues ke jungi kumkino hikai mentala prateli disnam klam dan kanu gajing penkiu tulap tinggi aingo sarkar dan yang sarkar ka persyang hiban le katu ne tenrei hadu mendapat ngimpat la ban yo ya kajing skopun ngimpat skopun ya kajing jubab ke jongki bar kajing jubab ke jongki kampat long konkret hadu kata te ba kniat habai dei ba kani kajing dawa jong phi sia ban ketiu kani katulap 4% nakaliang ka sarkar ko ong bi ba baroba ba kamdan pisa nakaliang jong phi ai pitan ban ong halot kania kani la se nakaliang jungi kumki no hikai ngi ong bai kadai gajing ai daw kamla ban long ba sarkar kam dan bisa nomor ba ka ki tax ki khazana bar khai kali sarkar kam ban sangi te kamla ban long ta ten rai kadai gajing ai daw ki don pisa ban siu ya ki consultant ki don pisa ban siu ki chairman ki co chairman ki vice chairman beli kamla ban don pisa ban siu yang ngi ki no hikai ndi tang yang ngi ki we ru ba don kam apoka jela te kata ka bangim la ban pediam dan liliru mur kadon hi kanu ka jing don nakaliang jo sarkar mur kadai hi ban don ka fan te hato kam adai pa kapuar la ni ba kasnyang ka sarkar kan buat nda kata ka separate fund na manta ka khamtam mati ba kani ka puli puthi ho jingsha ngi la yakren ya kani ngi la dawai kani nadu snam arhajar khandre nadu arjar khandre tikila don ru ya ka kerpas fund ka tu ne tenrei kata kamlong sufficient kan nomor baki bo tang at least apa kan mau sure something like that hai te rei kamlong sufficient pi te ita par ide tang ikar pas fund ka bomot ndala da kam poi pisa na po central motkin penan kam kato tenrei ban ong ka fund separately na ta education ban invest cha education kam dan pan te kata kamla dei pa kapuar sai bakin tundan ya kata hoi jingsha ka di bandan hoi jingsha ka di bandan nomor ba ladangi phai ngi pej kat kum ka
rule ka norms ka bagi labo long at least la kum nom 6% da ka GDP ka dei ban contribute sa education jing sang yu inrai ha ka state jong ngim pat yo I hadu kata itu mana kajing beteng jong pi ya kajing ki pat kanum kata trai ki kena nak khatam ta la jan ka exam da kali kata long hap kali sarkar hatu kam kata yang ngiru nila sya sistem dal aprat lagi senam kem jing penkiu ya katulom te kata penshu berat bai hangi hakino hikai kamla banlong ni de ban ya trailang te ka sarkar ka dibat suthu ya kane namar ba ni no hikai ru ni sya sibon ki jing ki jongi I don sibon ki jing don kam ki jongi tang ita I jing siu ngim la ban te rei ya kane ngis suthu pha ngila da theu ngila da wo pha namar ba la nadu arajar khat khandai ngila yai ong ya ka sarkar yai pen kan mau ya sarkar man la kapor basgo pha pen kiu no ka tulap ka jongi te lada ka sarkar kala pen kiu man lau senam lada ka pen kiu tang 1% ro kala biang kanum khiathan ya ka sarkar mentala pratali gisnam hapor ba pen kiu haban pen kiu kensan de kala kata syai I kubur ya kata kata namar ba ka pen kiu sin pen kiu lada kala pen kiu kum baju le mensua man ka arsnam man ka laisnam bot kanum kata than adu kata dan kam 4% tang 1% la ni 10% ro le se kala biang dari mentapat la pratali gisnam mot kam long show mentah kita kadau long namar ba ka sarkar kam priang kam sya skor yang I kale menti yang I ting kata kadau ngimban se ni sko tho ni sko khia na mentah kata ngimdan jing shun ya ki no penya school ki SMC ngimdan jing shun ya ki kme ki pa ngimdan jing isi ki kena school ki jongi mane isar dong ni ngata kala ko ban kut nomor ka bensim jonga kamet jonga ka don nen ri ka bensim jonga ka don sya school ni bar khai ni long pumta ten rei ni hapat pandawa ka hok te ka sarkar ka hapan sim ka ni ka jingkit kli lada ki kena ki jongi ki fail lada ki education system hapo ka jela ka duna ka hiar ka sarkar ka diban sim ya ka jingkit kli nomor ka penbor yang I bangin mi surok bangkia surok haja ka bangin dan hagi jakat trai ki jongi hagi school ki jongi na kaliang uba Peter Terniang u president ulaong bagajing ki kan nang yai beteng hadu bakan da yo ya ki jingkular da ka jing tho hadian bangile kendu badu education minister I honorable Rakam Sangma ti ka ai ka ba nagale jungi ngila shimrai hadian bola karpat yangi bangide ngindai bandai phai biang shiki school namar adai kapur ban berkharu naga banta ki kena school ki jungi ti mangi pade hadian ba usyak nagale ju shiplala ban ai ka assurance in written di hoj uang bakla ya shiprang ta ka jipre joki hadian bangil asyong hang ni kapat don kaduno ka jipre haswa bangin syong ha ka di kapadan ti ngila ada ka pasai ngil ong ya I minister ba minya chakmat ha ka beri kenika jing yakhi ka jungi nginam sange lanu ru lara ka sarkar kampat ayagi ya kata ka jing dawa da ka jing tho lani ka ba pensyai bar ka ba penhun ya kinikai morokhai ni ka jing yakhi ka jungi ka ba ngila bu hang ni kata ka indefinite seat administration ngin ya chakman ni kerpa di kinikai bakin wan ya shibenta shirham bat nginang penjur susu ya kanika jing yakhi ka jungi om tang hang ni hapo kanong ba shalong Henry Watt Shaki District kamtam hapo tura ngin sakhot ka jing yalang ka ba he ha ka ba barokhat kinikai na kathan Garo Hills kin sawan pada shibenta batman pau syak khamat ka partai ba kani ka sarkar ka jungi ka benta ka balong kum ka kebe Henry ka ale meina than palat yangi ti ngin sang penjur nang ni shikmat bat barokhat na kerpa di kinikai na kalin jungi ki badon hang ni ba kin sup ha ban yashim benta shim khia na mar kani kidi ka kamyap kam im ka jong wei pe wei unai kai hapo jong ka jala Meghalaya kumban sibun rap nakaliang jungi ila bu ya ka appointment letter ngila pan ya ka appointment letter batu chief minister badan buram tenrai hadu mentang impat yo jubam telah syai ka sengi ngin sa di IBR ka reminder ka jungi da ka beta bangi kwa ban ya kendo markmat batu chief minister namar ba ke jing jubab ke jong education minister kam ai jing hun yangi idon kam ban ya kendo chief minister bangin yo ban skill na ka ship ko jo hi ti hakani ka janmet ka bamanta haka jingwan jo vice president jo ka India na kalin jungi kini kai ngila pharu ngila ai ka memorandum lingba u governor ya ka memorandum ba na kalin u vice president jo ka India utuklar lem ha ka beri kani ka jing dawa ka jungi ya announcement na ka sukar Meghalaya ha ka beri kini ka salary lan ka tulop jong ubnai September na kalin jungi
ka delegates ki balai kendu ya education minister mentah kasni ngila akali balai ka slam kani ka tulok ka pemerintah hadu mentah lapoi kanrius ni henreina kaliang education minister ulang bahwa kapisak adon lepa kamnan kendu ka jingkhang lani ka jingpat slam di sulkar henrei oleh si gidon kinoki technical problems hapo jong ka office tang katahi na kaliang kani hak berdika tulok jong ni kini kai SSC Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya